Da ka jing so kya halor ki jing ut bat kumjuru ki jing sham lade baka don ka jing lip boarding ka ba kha kha ha ka thain sning uba Charles JR Sinkley wei ne ki nong tho khubor bala rang ba bha ulale wat jing tep leng ba ka hok wat jing tep halor ka te ka jing lip ba ka jing thot ba kha kha ka boarding electric ha ki thain sning ya ka RTI ute nong tho khubor ulale wat leng ba ka tanat boarding ha umyam division hadin bakala jumi ke jing ut bamdan ki bashim kya ban pai lam mi ki jing e ki pai ba ha ki thain sning kunthop ya ka mawhati constituency bat ka umroi constituency rang ba kamu we na ke nong thok khubor bala pau bha ka e ka ba pelong ya phi perwan ujor daga RTI hapo kan ne ka nat rekam boarding electric an phi kum kalong wan ta ka e ka bang i hapo ka river district ro ko we ka kan thop ya ko myam division ba kan nong po division jing lip boarding electric long ko kalat kabala khata sisa ya ka jing don kam jing pai ba kham tam men si men sai ba kum ju ra ki kam men met wat mangi nong tho khobor ru isam stom hodo ka ban pendap i kam na kam ta ban phai khobor jing sa ki office kam jing bo fer fer kada kolong ba ka jing bom don jing boarding electric bo biang yim jiyo ya ka boarding electric kham tam men met na kam ta ban le ya khubor bak ntar ter karena tamlai mensi ki samla pule ki baban pendap ya ki ban xerox ki kot isla nanta wan le ban type ki kot isla yang ki jinon kam ki berkunjuru ka jingmom don ke boarding electric ka ta wat ya ka teknologi jong kan ke ju monta kan mentoy yu ba ka sarkar kan penslur ya ki samla haka wat kam wat jam na kamanta begini yang kijak lejong hadin ba ni ba boarding electric kamdan te dena ta kadau ngadan ki sofia nam ta ka river district abang ai ba bun ba wat ki seng halang wat ki nong snong ki rang basnong ba ki sunjuk rang basnong kim sim i kan le ban wan ban bu di ujor le ban file kan no ka jing wat dikep na ki bor ba dipek ya ka boarding electric bat kum ta hadin bangla syam bat ngalamat ru dala de ya kan ke jing e ngamman se ngasim ya kan ke senjam na ka menta ban ujor lan de ban wat ke jing tep lingba ka RTI ki galong ko ni ha we de ko kelas paragraf lan ka paragraf bo pra ha ka umyam division ni ngapan ni ke jing ya kan ke jing tep kana kolong ba i ha bangi le ban thit jing thit ha dukan lada kadon ke jing khate ya ka lani kata bagi orang ke diskaun tujuh pensai lani tujuh peni bakadan ke diskaun dia boleh ha boarding electric ha bangi lamat kat ni ke jing hamtam ke jing bombiang jong boarding electric dia boleh par bakal bilat ka tiu haduk rata bat hadin bakal tiu kam sundan ke jing khate na kaliang di bor be dipek rei ka bilat ka tiu bat kana ye tiu man kasi bat man junai abang lesem bak poi ka jing ut ke jing nam na kita gibro ki wan marsiu ki ya kan ke bai boarding electric hagi ni jeka rekam jong kan katanan te nalo kan ke RTI donol an ki be ke ki kata kalong ke jing kli usnat ya bon jawab ke bangai i hang ni kalong bahadin mang ada bon file kan ke RTI berwala nangim simla kenduk ya ni officer ni engineer berita ya kan ke benta andre ngandang wiai wan yang sah kini ki benai bonwan banwat jing tip halor ke boarding electric kabede bat jing ke bedok amamen suang ngitip bakane ke boarding electric sa jing bedok kolong ke bai yo andre ke bang lengok kolong ba hadin ba hakini ki snem ki balik pat isem ba hadin begitu ki long jing ke bedok kelayo ban le ka mantani ke boarding isem penban bagi hak ban siu hadin ka tuan snem bagi laporan kami ka mat kata ka jing pol jong ka bil light ru kolong palat kolong tumba ki haban siu ya ka boarding electric jong jing burus pa badena ta kadau ya kan ni bentaro ngan sawan biang wan wat ika RTI hapo jong ni ka jur ki kanan